Nga kerteng ka sibari kurba ngadena ka balang presbyterian mau khap mau nai ka kerteng ka ban ai happy menta kalong kathma halayi ki kam em ngim la ban pendem kas ngi ka lengkot ban se ban tei la duan halarem pai ngim don porshu balai ngi be ya jing sat ka per thai shi por ngi phai sha u blai kan sang ning kong shwa na lai kat ma ba i shru khai kat ma halaying kanang jur long mi tu phai sha u blai kis ngi ha ba pet la ki kun tang ki ummat balay ben bait la ka ying u ong u trai ummat sha jing men un pan pai ka e pin bam u tip u trai hab deng ki eryong pur thai hapo kitab nyang trong các mi ki khun kim kwa shu ban shong jing start ka pur thai ki pen kla men sim ka snow sarong ki rong pur thai ki pen phalang shaka do nut ki khna Dang ban snow bhabat laki long kasur ublay kim kwa kat mahalaying kanang jur long mi tu phai sha ublay kis ngi haba pet laki kun tang ki umman balay Pen bait la kaying u ong u trai ummat sha jing men un pen pai ka e pen bam u tip u trai hab deng ki eryong prutai yit shwaya la de abalay jing e hakaying jonga Tuyam yala de yala kikun hak chap jong karing pra tan ki ba pai sha u jisu mana na bleng un penha lamat kat ma jong ka jing du ki thier haying kindam Pen bait la kaying u ong u trai ummat sha jing men un pen pai ka e pen bam u tip u trai hab deng ki eryong pur thai yit shwaya la de abalay jing e hakaying jonga Tuyam yala de yala kikun hak mat jong karing na tangki ba pai sha u jisu mana na bning un penha lamat kat ma jong ka jing du ki thier haying kindam Pen bait la kaying u ong u trai ummat sha jing men un pen pai ka e pen bam u tip u trai hab deng ki eryong pur thai yit shwaya la